Shandur, shandur shuwa. Shandur shuwa. Shandur. Just wait, man. Hello. Nga dei Arman Disiar, te nga kyrpad ïa ki paidbah ba kin wan ban sakhi lang ïa kane ka film kumba ngi la premiere mynta hangne hapoh State Central Library. Te ngi skhem ba ki nongkyrshan paidbah kin wan ai lang ka jingkyrshan hangtei hapoh Bijou Cinema Hall ha ka 7 tarik jong une u bnai. Kata ka mut ka dei la shi sngi Friday. Te ngi skhem ba phin wan ai lang ka jingkyrshan da kaba phin wan peit ïa ka jong ki khmat. Nga kyrpad jur ïa phi ba phin wan khnang ba kane ka film Rabi ka long ka film ba ai jingsneng ïa ngi paidbah. Te ngi skhem ba ka jingwan peit ka jong phi ka long ka jingai mynsiem na ngi bad phin sa ïoh shibun ka jingsneng. Phin sa jong mad ruh phin peit ïa ka film. Khublei shibun. Gang, gang, baby. Same team, ha? Same team. To, itu bolo. Live. To, keren. Oh, keren. About the Oh, today we are here for the Kren Khasi. Oh, Kren Khasi na. Blei, ngi don ne mynta, ta jong ka pyni promote ïa ka film Rabi. Ngi don ne bad wei na team kang jong ngi. Ang don extra ruh te ba sha ei ki jah lut. Jah lut mynta sngi. Jah lut mynta sngi ka wan. Dah, enjoy ba. Peit ma nga don ba ine. Second boss. Second boss. Jong kane ka film Rabi. Bad ma nga dei u kpa jong ka film Rabi. Te sa wan peit ha ka 7 tarik. Ban pyllait noh na Sngewthuh 7 tarik. Bijou Cinema Hall. Ha Bijou Cinema Hall. Ha ka por 3 shiteng. Bye. Le, le, ulim tak kenai. Sur kam shup turning ta. Sa wan peit mo ïa kane ka film Rabi namar ka itynnad ha. Bad ine gang mo. Nga da dei mama ïa kane ka film. Rabi. Da sa wan peit khnang baroh ki paidbah kiba peit. Nga ïawer lang kiba na Khasi Jaiñtia ban wan peit ïa kane ka film. Khublei shibun. Story best palat mo? Best. Best. Okay. Bye. From Dabiang. Dabiang. Me. Bye. Play Firu. Ini dan lang mo? Ah, macam mana? Support lang mo. Support lang. Te, shuwa ban pynmih ïa kane ka film Bijou Cinema nga kwah ban ong ïa phi. Ka film te ka best ha, kam da kynti shuh ban ong namar ka best haduh shnong, haduh ki acting, haduh ki jingwai, haduh ki actor actress, haduh ki best best. Te sngewbha ïa wan support lang ha Bijou Cinema. Te khublei shibun. Thaw mo. Hi. Anang Malaysia. Chandur. Panong no. Hi, paralok baroh, nga dei San Million Mawri. Te hangne nga ïeng mynta ban pan jingkyrshan ïa phi ki paralok ba sa wan ban support ïa kane ka film Rabi. Ka dei ka film kaba itynnad ha, kaba don jingmut. Khamtam ïa ki kmie ki kpa. Mynta ki samla ïa baroh pat ki sa wan peit. Te khamtam ine ruh i Basu peit. I Bah Gang i long ruh iba triem ha ba ngat ha kane ka film. Te i don ruh ka film shibun te dei ba i mih ma. Shibun te dei ka film jong ine i Basu ban mih. Te sa wan ban support, ngin sa ïakynduh hapoh cinema hall line 7 tarik. Bijou Cinema Hall. Bijou Cinema Hall. Thank you. Bye. Kyrpad ïa phi baroh ba phin wan peit ïa ka film Rabi ha Bijou Cinema. Namar ba ka dei ka film ba itynnad palat. Bad ka dei ka film ba pher. Ka ïoh ïa ngi shaphang ka jinglong jong ki briew. Bad kawei ruh ka jinghikai ngi ïoh ba kumba ngi leh ïa kiwei ngin shem kumjuh. Te ka daw ngi hap jingkyrmen, phin ai jingsngewsih, phin ïoh